kane kalong ka jingpen bana shaki rawon bat shaki paiba hiru kumjo kiba jus ngeu tanat bahaban lai khwai dokha khamtam e ha ka jinge dei bat ka jinge kop khwai dokha yakane ka jinge kop khwai dokha kan salong lashai ka singi ka arp saw tarik ubnai nailar arjar saw ki tiket kilong tangha kador kumba praspa ai bat ki price ki ba nangkong Haduh ki bawan basan inlong bei shilak shaneng barru ki consolation price Haduh arpho Tylli kane ka dei ka Kabu Ksiar bapin yo ya kata ka shilak tangha kador kumba praspa Rynwiang kajaka kalong wapung snong hai East Jantia Hills District bat kapung jongoba kerpat dakhar kalenti banyai shasak saw bat ka bajangai tang kumba news pa mitar na usrok ba kane ka dei ka jing pentip sapi ki ba kijaka kidang laj banya bo yalau jong Rynwiang toshim ya kane ka Kabu bapin yo ya ka Lakh hakti tangha kador ka ba praspa tangka